Nga ai khublei phi ki paralok ki jong nga, iwei pa iwei baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel Nalari Entertainment, bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei ki paralok sha kane ka channel. Bad mynta paralok, nga wanrah sha phi mynta ïa kane ka notice khwai kaba thymmai, bad mynta to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam, ha kaba yn pynïaid ïa kane ka jingkhwai khabam da i Bah S Im ryngkat bad ki paralok ki jong u. Ka jaka ka dei hangtei hapoh Korstep, ha ka pung jong i Kong D Shylla. Ban leit sha Korstep, hap ban ïaid na ka lynti na Nongpoh Marngar sha Umden. Bad ka tarik ka long ha ka 26 tarik mynta u bnai January 2026. Bad ka don ka tiket pat ka long tang 600 tyngka shi rwiang uwei khwai. Bad ka pung ka long tang kawei ka pung. Bad ka por ban pynlong ïa ka jingsdang khwai kan long ha ka por 10 baje mynstep. Bad yn pynkut pat ha ka por 3:30 janmiet. Bad mynta paralok, to ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Korstep. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai khabam hangne hapoh Korstep un ïoh da ka song pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad na ka prize nambar kaba ar ka long 30,000 tyngka, na ka prize nambar kaba lai ka long 15,000, na ka prize nambar kaba saw ka long 10,000, bad na ka prize nambar kaba san ka long 5,000 tyngka. Bad shisien ba la dap ki prize ki rawon, kim dei shuh ban da pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Bad ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka 25 tarik mynta u bnai January 2026, ha ka por 1 baje nohphai sngi. Phi lah ban buh da u siej lane da u rwiang. Te mynta paralok, to ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Na ki consolation prize, paralok rawon ki don haduh ka nambar kaba 20, bad naduh ka nambar kaba nyngkong, ka nambar kaba ar, ter ter haduh ka nambar kaba 20, ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Te paralok, mynta shuwa ba ngin poi sha ka lucky draw, to ngin ïa peit shuwa khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam. Nalor ki dohkha rim ba bun bha, la dep ban theh dohkha thymmai biang 6 kuntal ha ka 15 tarik mynta u bnai January 2026, ha ka por mynstep. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na katei ka pung. Bad ym shah ban pynshah jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Te paralok mynta, to ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Na ka lucky draw, u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh un ïoh da ka song pisa kaba kot haduh 50,000 tyngka. Bad na ka prize nambar ar na kane ka lucky draw ka long da ka pisa kaba long 20,000 tyngka. Bad na ka prize nambar lai ka long 10,000, na ka prize nambar kaba saw ka long 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long tang 100 tyngka shi tiket. Bad lada phin thied hynriew tylli ki tiket, phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka hynriew tylli ki tiket. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje janmiet. Te paralok, lada phim shah ïa kane ka notice, sngewbha sa phone ha kine ki nambar ba la ai harum, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te sngewbha paralok, sa share lem ïa kane ka notice sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi kin dup tip lem ïa kane ka notice. Bad sngewbha paralok ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.